Iro itrai, sesin pat ngai kubli pipa ro hakerteng ke berempuan tam ke jong Jisu. Te pila yu I shibun ki videos ki bangalashna shapang kajing batai kuno banle ban yo khiah kajing pang ki baper tang ba kamut pat banga la ban batai lut ya ki ba ro khoi ki ba ki briu ki don jing pang hakamet ke jong ki henry ke ba uble upen ilenti ya kata ngan pha shapi bat ki banga pha ru kilong ki ba shisha de re ba shuthok namar ba ngim de re ki briu ki ba thok ke ba ngi pen I kalong ka ba shisha tenga mental adon ka nusnem thrai ar hajar khat pra aja khat pra khat khandai ar pho ar puwe ar pu ar mentala ar sau dei te kemut ngalapet ya ke we ke jihi kai na po YouTube henrei ki batai bakla ngala yo pangru na kata kajing batai te henrei ngi ting ne ki khasi ngi shep ting yo trai te henrei bun sin ki briu tang ban kamai pisa ban penjot ya kamet jong ki we ro kim salia te henrei kam dei kumta wanam shep ting re ke banga batai phi hang ne kalong ka bashisha la kidon ketukat ne ki ba kren wo dong ru tang ba ngam ju batai ya ke ba ngam pat experience na la de namar shuwa bangan batai ki we ngala de ble shwaya la de bat don pat ki banga klem le ru kamot ki basa bat nga kile ya kata ba kidon ketu ka jingpang ti kile kumtu ki yo khiah te ngabatai lem kumtahi te don ki banga experience dala de don pat ki banga yu I bet dala ka jongga khmat hi te kamut ngabatai kan chapi henrei ka ban shu thok shu shukor te kam don re kum kata te phim don kam ban shep ting tang ba tang ki banga la ban batai te ngabatai ken te hakani ka video pat ngan batai phi ya kini ki basu jingdong ki bon bha ki bala yo khiah te le kum ni ken sa the dau khaw khasi te sa ai shi pawa pela u khaw khasi sa ai bat ka kan hang tu te ka pat le kum no a le be de ka ka ba pja tang ba ka bala dep shet ken shet ru shet be hat ban da I bha dei tang na ka banta kata ka ba phidi man la ka sngi ru ken ye le ban shet bhai ka ha ba phidi te katuk ka bala dep shet ka bala pja sa pdem ken ya tu khaw kamut shi pawa pela u tu khaw khasi te nai side re ken khaw khasi to mo u khoi te sa the pat ken hang tu sa pdem ken baro shimet sadi ken men step te tang lai sngi ka suhjyndong kalaja te lada kampat jaru shi te yo te kalaja te da phipong juti jrong khong dong than ru sa suhjyndong te lada phipong ki tu ki slipper ki badan khong dong khndiat ru kamut suhjyndong te ki juti jrong khong dong te phong kan teng teng dei kan man kasngi namar nga la don ko wek por ka bangadang shong dukan menchua tenga phong juti ngapong itu slipper ibadan khong dong man la kasngi tenga suhjyndong kan tenga so thu kamlong ken na pakakta ken ya ka koi ka khiah te hanrei hayeng bha ba phong be dikutik balong flat bet te dei ki badan khong dong tang kan dia ru nai phong ren ma bele ka kta te te dale jinglet pat ka ya de ka wai ken dei ki bujrong kat ni te iberit iba kat ni ru kemuda phipong da katur empat lele hi da phipong teng khat te hanrei man la ka singi na lor phitre kam artat phong artat kitu te ka kta kan saklai kan ka jing suhjyndong lane la da phiduna ka di ru kan ka penlong kan ka jing suhjyndong te ka ru phide bandi bha kan te ka ka ba phi la bandi ka babun palat ka de praklat ha ka shisngi te da phidi tang sau klat ha ka shisngi ru kala biang hi tang bakan mau bandi be ha ka por bathli po dei ha ka por badap po lane dei mar sende bamja te henrei shikenta shwaban bam shikenta hadin bala de bam te phila bandi te ka ka bha ba phendi be kum to di shwa kum to la ka bom ha shun tur phisa ngoi phisa di biang kum to di sip kum to te nai di sendon rashi sendi te ka mot kan ya rap ya phi te sele kum ta dau khaw khasi kan ya rap shibun bha ya kanika jing suhjyndong te ya ki wai pat ki jing pang ki ba kat ki ba ngala experience lane ki ba uble upen pau lane ki ba ngayo ki parlo ki bala yo khiah ngan sawan ra shapi yero itrai
Ting ni let man ya duai kerpang lang nak benta kini basu jendong tel da fidon ka jinget tang lai singi pila yok khiah te da slam ru tang stio hi te to ni let lang ka jing duai ngai ngu ya meu ble pa jungi upa happening na mar melong uble nong pen khiah kan ko pa ba e chunga bat ton ko wai ka jing pang ka bom la bat me han re pa ro ko long ka bala ngawan atrai tra hakmat jong me kan ko pa ba e chunga bat mon rai kini pa ro ki badon ni ka jing pang suhjyndong ken ko pa ba e chunga pada shisha ken ko pa ba e chunga ha bakin yo bandi de kan ko khao ken ko pa ba e chunga ka bala pedem atrai kana da shisha kin long gi bala yo khiah pat ha ka kerteng ka khoi ka badan bor ka jome jisu panana sudah pangadwai atrai kana kin long gi bala yo map no na kino kilat ken ko pa ba e chunga mentap iki da kasnam ka bakor dor ka jome ken ko pa ba e chunga pada shisha ken ko pa ba e chunga kin nang atrai ka ban ai ka do nuot Shame ken ko pa ba e chunga kinam long tang kita ki papa ni ka jing don kam ka jong ki han rai kham tam ba kin nang ruban ai ka do no ka jong ki shame nge krenda ka bor ba ka ikhtiar ka jong me atrai ka ba ka ni ka jing pang suhjyndong kan nam la shu ban shong ban sa ha ka met ki khon ki ti ki jong me han rai da shisha kin long wala kan ria shi sindon ha ka kerteng ka ba khoi ka ban bor ka jong me nge kren ka jing pen khiah ka jong me nga pha ka jing pen khiah ka jong me asneng persya ka tiar paro ka ba thau persya ki khon ki ti ki jong me han rai ki khon ki jong me kin long bala korku kilong kibal light na kijing pang baro hi ken ko pa ba ye junga him ti kijing duai ka shakri ka jome la kalong ka balang kot ring wan ka man sim ka ba shisha badda ka man sim baro ba ka nget atra ka ki khon ki jome kilong ki ba kot ki ba khia ba kin la ban shakri kham bhai me sngo pa ka jing duai ka shakri ka jome yo lo me ka buram ma pan ka teng badan bor tam ka jome ji subhana surat haleluya amen amen tu bleu nang yo ban dor ring kat bat phi tengen dang wan ra shushu shapi ye ki videos ki ba pair bakan dong ka jing kurku ba ka jing mentoy pilang baro ya ro itra